Kashwa bangan poi shaka phang bangan kren ningkong engas ngaban ai khuble ka socio cultural cell nyautra youth council central executive committee kabala ai hangi ye kade kalat bagin sai ye kini la ne ki subkran jungi hala ki jong ki jing sngo habe dei bet kane ka phang ka jing ai jat pa ki ka to ka ningut ki khun nyautra ka pentran ye ka jat ben rio ha ka jing sngo junga ka jing ai jat pa ki ka to ka ningut ki khun nyautra ka pentran ye ka jat ben rio namar ha ka kom khan jungi khasi na du man shwa ngi dei ben ai jat shaka kmi namar ha ka dustur jungi ki khasi ka yo patang her patang kadai hakikan thai telada ngi ai chat chok pa nganget klempep kansa long klumar hakayo patang her patang kani kajing ai chat chok pa nginget klem pep kansa don ka jingya shongkha wat shipara arkmi ni shipara like miru namar sibuk lada ukpa jungi udai jat lingdo bat ka kmi pat kadai jat sim te teladangi aijat lingdo yanungin khot mekha but yanungin khot kur namar ha ka dustur jingi ki khasi ngi judan kata ka tip kur tip kha ladangi aijat hok pa te klempep ka shong sangru kandon wat banya khen kur khen kharu mianang shu namar kawai ru shubu menta lada ushinrang khasi uya poi khabar kawai par kajat binriu kawan ra ka jingtran ha kajat binriu khasi kijing e kinwan khamtam ha ka khen kur khen kha ha ka jing sngo jonga banya khle lang bat ka ajat kimi bat ajat kpa te kadon ka jingma lada ki kimi ki kpa jongi hi kilong ki bes ngo thu jingmut kenya buramar keliang iwe kadon kam ban penjanai ya ka ek bala long lupa bangin ai bet shaka jat kimi tangkata khuli shibon